Kublai Meghalaya ka Naika Hearing Aids Center Shillong Meghalaya ka pelong ya ka free hearing check up ringkat ba ka super summer discount ya ki hearing aids ki ba bunjan ni kita gitiar ban yarap ya ka por Ïohsngew jagi skor ka free hearing cam kan long naduk arp hotrik nailar haduk arp saw terik unailar arajar saw naduk kapor kan dai biji menstem haduk kapor sanchiteng janmin kan mau ban bu appointment lupa kam kloi kat bala ni Ïohsngew bha ya baro ki priu ki badan jing Duna ka bor Ïohsngew bakin Ïohsngew bha ban wan mi shaka clinic nak ka Bynta ka check up ni ka jing pek penya ha ka ba phim dan kam ban siu e ru ha ka ni ka free cam ki nong sumar batbet kin sa test ya ka jing la jong phi ban Ïohsngew bat kin sa ailat ba phin persyang da ki tiar ban Ïohsngew ki badang shumi thamai ki dan bun jat ki ma na ki company ba bha nadu ki ba penan kam da battery ki rechargeable hadu ki bamla ban yoi ne ki balong invisible ha ki dur ba per ki jing he bat ki rong jong ki hearing aids hadu ki 60% waterproof ringkat bat ka jing penyeso bluetooth link ba ki mobile nak Bynta ka phone call TV bat radio rukum jo hakni ka super summer sale ni terwai ka dor ka babet ka bala penhar arpo hado live percent ha man la ki tiar ki ba pithiet ki exchange offer ru ki dan bat wan ra ye ki hearing aid ki berem bat ra shieng da ka thamai Ïohsngew bha wan yalam ye ki kmi ki pa bat ki me aid pa e jong phi shaka jaka sumar jongi bat shemi kni ka buk ser bat Ïohsngew bha ki da ka bor Ïohsngew nak Bynta ki appointment Ïohsngew bha pun phone hau new number khandai phra nreu sau phra not Naika Hearing Aid Center Shillong first floor Hasanda ka Meghalaya Cooperative Apex Bank Nong Kendri Lajum Kra Police Point Shillong Meghalaya Nyau Khandai Lai not lai